Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khandra napang ka District Council yaki kali kamay jong ki Barjala. Katnat Enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KSADC manhaka arpun riu tarik ubana jemang ar hajar arpulai. Kala Khandra yaki kali kamay jong ki Barjala pat ki nongnya taksi hakeleng ka nongbak Shillong batalap babun ngut ki try kali kim don satie yaka trading license. Ka jing Khandra kala sedang hakapor khatwai ba jemen step hakaba ki pulit enforcement kila batya ki kali kamai banyak da ki Barjala batla batha yaki baki dai ban yo shwa yaka trading license naka KSADC bakin yo kamai ki enforcement kila batru yaki kali kamai ki balanya da ki Khasi ban keli benia laka kali ka baki kamai kadai ka jongkine kadai ka bala long try da ki Barjala bat haba ki nongnya kila penti ba try kali udai Barjala kumta kala batha badai ban shim yaka trading license naka District Council yakane ka jing Khandra la penlong hamot pran maulong hat local road opar mau prem taxi stand muda parking lot kli yodu laj umkra dhankiti malki barek polo gofling nong mensong nong thnmai bat kiwe ki jaka hakane ka jing Khandra ki pulit enforcement kila shim kerteng yaki nongnya kali badai ki Barjala bat kumju uru ka kerteng utrai kali badai u Barjala bat ka jing Khandra ka dai namar babun ki kali kamai ki dai jong ki Barjala bat ki donru ki Barjala ki ba kamai jakpo da ka banyak kali kamai henry ki mdon ka trading license Chief Executive Member CM ka KSADC uba TW Chang ulaong bakane ka jing Khandra kan kutno tang hakane ka sngi henry kan jai beteng man la kapor bante la kam ki Barjala banyak kali kamai bat ki try kali badai ban shim ka trading license naka District Council.